Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uway unong tray rel, ubalong ru usahep jong iba penyat yagi rel, yaw balatip kerteng kumu amar raut. Lai pesan snem karta ula khlat no, hadin ba ula sakut hapleng ke engine bat ka ni ki coach jong ka rel ha ka por ba udang temu. Ban penyasok yaki arteli ki rel ki badan ha Barauni Junction ha Begusarai District jong ka Jela Bihar. Ki khubor na rithor ki liat ho bakate ke jingcha kade ke bala jia ke skin sat jan jong ka tayo ka khandai trik unai wing arajar arfusau ha ka por bo Amar Kumar Road udang penduk ya ke engine jong ka rel Lucknow Barauni Express hadin bakala sange ha Barauni Junction la ong ru bah ka por ba penduk ya ka rel unongnya jong ka ni ka rel uba klem kemi lenti ula pen pai yang ya ke engine ka bala penlong yo amar bo un syak nyot hapedeng jongki arteli kirel. Hagani ke jingjia na kalyang new officer ba penya i kirel lakhlat no hasyan hakatai ke jaka. Shushulo ongru ba wala kata na kalyang nongnya uklem pensange i ke engine jong karel kadadu banda perta ki nonglet nong wan ye u bat na kadaw ke jingting uniu nongnya ula pet krat no na kate ke jaka. Maria tip halor ketika jingjia nakalyang ki head officer jong ke Sonpur Railway Division kila poi wood ketika jaka bat kila batha ye ki bor pulit ban penlong ye ke jing tokit halor ketika jingjia haba krench ki nong thok khubor nakalyang DRM ke Sonupur ula ong bakani ketika jingjia ka basmusi ibha bat ka bamdei ban jia ki jaka trei kum ka trat trei kam kala hukum mardor ban penlong de jing tokit ha ka kerdan officer halor gani ka kam la pelat ru ya ka pilot bicep nadu ka pendep ya ka jingle nyam ka khat do sha ki bahayeng hasem jong amar kat kum ki kindon syakri la ong ru bahalor ka ni ka jingjia la khot ru ka jingelang ya barok ki tenat trekam ha Barauni Junction ban pentikna ya ka jingbot renti ya ki kindon jong ki jingeda ha ka por ba ki rel ki yaj la pentip da ki he nong penyat jong ki rel